Ngi ai khublei ïa phi baroh na kane ka rynsan ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim bad U Nongsiewspah jong ka pyrthei. Ka kyrteng jong ka khubor ka long Ka Jingpynrem. La seng nongrim na ka Gospel jong u Ïoannis lynnong kaba 3, ki dkhot 16 haduh 19. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun uba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Naba U Blei um shym la phah ïa la u Khun sha ka pyrthei ba un pynrem ïa ka pyrthei, hynrei ba un pynim ïa ka pyrthei da u. Uta uba ngeit ha u un ym pynrem, hynrei uta u bym ngeit u la rem lypa, naba um shym la ngeit ha ka kyrteng U Khun U Blei ba la kha marwei. Kane te ka long kata ka jingpynrem, ba ka jingshai ka la wan ha ka pyrthei, bad ki briew ki la ïeit khamtam ïa ka jingdum ban ïa kata ka jingshai, naba ki la long bymman ki jingleh jong ki. Ka mat pdeng jong kane ka khubor ka long ka jingpynrem. Ka kyntien jingpynrem ka mut ka jingkyntait noh, ka jingbuh noh sha rud, sha kyndong, sha ka jaka ka bym don ba peit ba jngoh shuh. Ka jingpynrem ha ki jaka shna kali, ki don ki kali kiba la jot, ym long shuh ban shna. Ki ju ong ha ka kyntien phareng, kato ka kali la condemn, kato ka kali ka dei kaba la pynrem, kaba ym long shuh ban shna, ym long shuh ban ñiah, ym long shuh ban pyndonkam. Don ki briew kiba la rai rem ïa lade, don ki briew kiba la rai rem da ki behing ka sem, don ki briew kiba la shah rai pynrem da ka imlang ka sahlang, don kiba la shah rai pynrem da ki ïing bishar, don kiba la shah rai pynrem wat na ka jylli jong ka niam kaba ki don, la rai rem, la buh sha rud, la shah kyntait, la ñiew ki bym myntoi shuh, ki bym lah shna shuh, ym lah shuh ban dang pynthymmai ka jingim jong ki, la condemn ïa ki. Ki bahaïing hasem, ki marjan marpa, ki lok ki jor, ki riewniam, ka pyrthei ka la rai rem ïa ki. La kheiñ ki bym myntoi shuh, ki bym larkam shuh. Dei halor jong kane ba U Blei, U Nongthaw jong nga bad jong phi, u la phah ïa la u Khun ba la kha marwei ban ïap ha ka diengphna namar ka pop jong nga bad jong phi, ka pop jong ki jaitbynriew baroh kiba don ha ka pyrthei. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, lah ban pynim, lah ban thaw thymmai, lah ban pynkylla dur ïa ki briew, lada kin ngeit ha ka gospel ka jong U Trai Jisu Khrist, lada kin ngeit bad pdiang ïa U Trai Jisu. Uei uei ruh ba ngeit ïa u un ym jot shuh. Haleluya. Hynrei un ïoh ka jingim kaba bymjukut. Naba U Blei um shym la phah ïa la u Khun sha ka pyrthei ba une u Khun jong U Blei U Jisu un wan sha pyrthei ban pynrem ïa ka pyrthei, ban pynrem ïa ki briew ban ka pyrthei, ban pynrem ïa phi bad nga. Um shym la wan ban pynrem, ban rai rem, ban kyntait, em, u wan ban pynim, u wan ban thaw thymmai, u wan ban pynkylla ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Phi lah ban long u lane kaba la shah kyntait noh, ka bym don ba peit ba jngoh ba khmih shuh, ym don shuh ki ban peit ban jngoh ïa phi. Phi long u ka kiba la shah kyntait, kiba la shah rai pynrem. U Trai Jisu Khrist wan ban pynim, wan ban thaw thymmai, u wan ban pynksan. U dei U Blei uba don ka bor. Uta uba ngeit ha u un ym pynrem, hynrei uta uba bym ngeit u la rem lypa. Lada phi kwah ïa ka jingpynim, ka jingthaw thymmai, ka jingpynksan, ngeit ha U Trai Jisu Khrist. jied ban kylla kaba mut ban ngeit ha ka gospel ka jong U Trai Jisu, yn ym pynrem ïa phi. Kiba ngeit ha U Trai yn ym pynrem. Hynrei ki bym ngeit ki la rem lypa. Kane te ka long kata ka jingpynrem ba ka jingshai ka la wan ha ka pyrthei, ba ki briew ki la ïaieit khamtam ïa ka jingdum ban ïa ka jingshai, naba ki la long bymman ki jingleh jong ki. Ki briew ki nang rung sha ka jingpynrem, sha ka jingjot, dei haba ki kyntait ïa ka jingpynim, dei haba ki kyntait ïa ka jingmap ei jong U Trai, dei haba ki kyntait ïa ka jingkhot ka jong U Trai sha ka jingkylla ba mut, dei haba ki kyntait ïa ka jingshai ka jong U Trai Jisu Khrist. Wat phet noh na ka jingpynim ka jong U Trai. Wat phet noh na ka jingshai ka jong U Trai. Wat phet noh na ka jingthmu ka jong U Blei. Wan ban wad khnang ïa phi bad ïa nga, ban pynim ei, ban thaw thymmai, ban pynksan, ban pynkylla dur. Mynta ym don jingpynrem shuh ïa kita kiba ha U Khrist Jisu. Phi kwah ïa ka jingpynksan? Kylla kaba mut, ngeit ha ka gospel ka jong U Trai Jisu. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khot kyrpad ïa U Trai Jisu un wan ban pynim, ban thaw thymmai, ban shna dur shna dar, ban pynkylla dur ïa phi, ban pynksan. Phin long u ka ki jingthaw kiba thymmai. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist, Khun jong U Blei, nga kyrkhu ïa phi baroh. Amen.